Kawei na ki jingjia ba khlem poi pyrkhat, kawei ka kali rit ka la ngat ha shrip, hadien ba ka la ngat ha kawei ka thliew jong ka surok bah National Highway 6, ha ki thaiñ ka Lumshnong, East Jaintia Hills, bad katei ka kali rit ka la shah bhen najrong sa da kawei ka trok heh. Katei ka jingjia ka la jia ha ka step jong ka 16 tarik Jylliew, bad ym pat lah ban lum jingtip la ki don ne em kiba mynsaw ha katei ka jingjia. Hynrei katkum ka jingbthah ba la maham ne khang lypa da ki bor district, ba namar ka jingther jur jong u lap bah, kumta la khang ban leit ban wan da ki kali na katei ka surok bah, bad ruh la bthah ïa ka tnat ki kam surok ba kin maramot bad peit pyrman ïa ki bynta katei ka surok kaba la sator ban pyllait na ki jingjia ba sngewsih ha ka jingim briew.